CCTV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Cot Admission nakamta ka Nursing but Paramedical Course, kabala ithu da ka Indian Nursing Council, ka By Admission ka Badunatam, but she's pa percent ka Jinyokam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. Ka Mission Sport Social and Cultural Club kala pentikna yaladi bandrung syaka pre-quarter final haka Meghalaya State League 2026 hadian bakala job da Sangol Laar yaka lauba haka jekun ka bakhadu jongka group stage kabala long haka pratrik ujemang arja punriu ha madan dommau lum pendeng umyong mairang ka mission ka bala yo ban bat ya ka kerdan ka baar na ka group F da ka job laisien na ki henriu sien yakun kan mi na mairang ban lej sa YJR ban yakun ya ka pre quarter final persya ya ka ladu na ka group E ka Shillong Lajong ha ka khadwai terik ujemang arja punrio u coach ka mission uba Rick Springfield nong Dakar ula ay kublay ya ki player ki balaya kunting hadu banda yorung sa ka pre-quarter final watla ki yo por tangkum ba shibana ban penkre ya ka MSL ula ong ba ki player ha ba ki kendo bat kinu ki kenhun ki haban long ki bala khre ban yakun kimla ban ong ba ha ba ya kendo ya ka Shillong Lajong kin hap kenran dien no ne ting no Henry kumu coach u ay mensim yaki bat ngintre shitom bang ngin yakun ting persya ya ka Shillong Lajong ha ka pre-quarter final la benram uba nong Dakar Hakabaning kong sing laban ong ba ka jingya lenti ka jongi namatakan ni ka MSL hi hadin bagi layo ka jingtip ba ka MSL kan long hadu benai ka bamenta bagi lahap ru haka group bagi don lang ya ka champion jong ka SSA kata ka langsing sport club kumju ka omlak kru ba kumju ka lauba te ka jingya lenti ka jongi ka jingi le kai ya ka le silaban ong chuan ni kong ka preparation kindiat le sing dang duna ba le sing yo tang ka por shibna duna mo te le sing re hakini kikin shibna le silaban ong ba ka preparation ba kindiat na ki players ma ka we galong ba ngalai don Arsenal mat commission haka super division te kindiat kala khap pensuk yang kindiat pan pensuk thu ikna haka komile ka jongki bat kumjurung le shimi ki kap tu kan ni ki players na ka ni ka district hi ki ban yarap lem yangi haka defender midfield ba kumjuru ya kisaika te kini jele ka le silaman ong ba ai kublei players ma ba tre sitong ba padeng kapor ka ba khendiat ka ba kiyo ban prepare unre par khampam kum yanga ku su ka shem jinge shibna ban yo por ban mo bangin participate ya ka MSL ka de ga we ne kilik le se ka ba hedu apo Meghalaya te ka kublei ro ka le mo sheki players hi bla minat ki bla tre sitong ki bla yesha ke baro hadu bangin apoi hakani ka thong menta kan rong hadu ka pre-quarter final ka bangi sai le ka haka kharwi tarik persya ya ka Shillong Lajong ngi so tu hi ka team ki bana po SSC le silaban ong mo la de ki team ki bala khambiang ka we galong ba kila la ban sai ni ki players ki ba khambiang na baro ki district ki yo te piso tu hi ki players pat ka ba ka bangi represent nang na PDSA commission mo iyo ban chemi player tang na district Lajong kata kala de shwa ka we ki jing yangi henry wala ka tar ni so tu hi sisin mangi let hi ban ikun bar kino ki team hi kum coach hi na chemi ka we bangi de ban prepare ban nga jurid hi ki team mo persya ulang sning hoj ilai le ka fast leg ka plan ki jonga ka training ka plan kuno banyi le ka persya ulang sning henry teng ju ka julong mo ka plan teng ka feel kumangi plan kawai ka ba ngi ba ka jinduna jong ki khna jong ka long be ha ka fitness bat ka
strength ki jong ki ne ka physical bagi le si lam dong bagi page ya u langsning yu i ka physical ka biang mo le si lam dong ka combination ka understanding jong ki players le si la don kuma lai south snap haju ka team te pinya compare le si lam dong ka level hapo ki players jong i mo nang ni na po ka district le si lam dong ka nang shem jing e ba re wala ka taru kumu ku chi ngam shim la ong bangan chu wan chu ku chi ki re la ku chi ha ka ka dor kuno ban wan dor ya ka team man la ya kun bersiap ki team ki ba e le si kum ki top team hapo jong kida ki bana ka is ka sihil hoi persia isulong la jong hoi ngi team isulong la jong la de we ni ki club mo wala la sisa man pen i ke jing le ka ba itna hapo ka state ke jong i bat om dei tang tar wat shabar jong state re wala ka tang oi pi player si pi kendu bat kino ki team hap long bala khre be ben yakon ngem la man ong ba mo ngi kendu isulong la jong lang sning le sing haban give up no ne ngi du jingker men no ngi ting no re kum ku sing ai min same ki ngi walk be according to style of play jong ma ngi le ka hi ngap persiang hi ke le ba kai ngap hi ka game le lang sning fast leg scan leg within 20 minutes ngi le kai le sing ngi la man stop ki re teng teng baik players mo ha ka jing thai jing teng ha ka jing mo hini iu lang sning ngi le kai ula leg da ka way ka style la change da ka way within hapo 50 minutes ula man change ka style le kai jong ki hadu lai tli kita of style le kai ta ka dau ka player jong i shem jing e ba ma ka way runga ong ping yo practice tang shibnai ba plus ngi dan be tang itai preparation mot kalong ka be wala ka taru in persiang ka la ka yahi man bahai players mata persia excellent aja oi na sukumen le si lawan ong ha ka pre quarter final ni kon out of tang bar mi so tu pat out of ka way kalong ba ka fitness ki don kam ha e ngan wok ba iki khna hi kan pe iki khna ha ka no ka dor bangi le kai pat mo out of ki na bun hi na ngi ki pa jwe le kai silatnya tang futsal ki jui le kai te futsal bat ka maybe ka bat ka mo 11v11 ka along totally different te ka e bangi don kampat ni haban play jumut be ka e bangi de men le kai bang la su poi pre quarter final ngabi kun ti e be ban yorung quarter final te ka madan deng oi pi hang ni to oi le silap dong mo hoi jing ben krek le tanan ka madan ga ita taman re tang por slap hi kan kam kta ingi ban le kai te kan sem jing e khnian ki khna ka madan ka ba le si mo balong kum ni le kai hatof le si ka movement jong ki ball ka passing jong ki ball ka kham change ka game situation ka game speed ka change ba tengah kwa man adapt i khna man tu i khna kan le ya ka training biang yo satang le sha hi preparation man kre khna man kon ha ka game sha silong jo ai ngai kuble ya ka mfa mo balala ban organize ya ne ka tournament ka bala de ka scene ka basan le sila on ka de ka weni tournament ka balala ban say ya shibun ki players ki ba na ki district repair le yo ban pidi bor ye ne ban ya kun bat ki we pat ki team mo ki ba le sila on ba kham khlain bor oi ke jing penia jo ki le sila on long ka ba biang ba ka we ka long ba ki pen le ya ka mo fast leg ka scan leg te ka long ru ka jing rap kan ye ki team ki ko su le se ka fast leg imla menye le ka le se scan leg pat ni haban read ki game ba ki opponent team kono menye le ka per sha ya ki te ngape hi ba kan ka MSL de da kila hi man nang kham pen ba chu pat mo le se la ban ong ki venues ki madan ka we ka long ba se ba ki long lang balong ha ki we pa ki district nomor baro hi la kandok lut ha baro ki madan tof te de tangani hi ka we ka venue ka ba ki pen le ka madan kando te ki kermen mo ba le se kan ni ka district dukan la ban mo man ra no yu tof le si kan kamera chu ban kan tiu ya ka ko mi le ka ha kan ni ka tha kan ni district hi baro ka we te ngai ku le hi ka mfa ka la ban kandok ya kan ni ka tournament mo le se ngala ma chu request ni ai jingmut mo ya ka MFA ru la long ka bala le si ya ki team ki ba na ki district prepare mo nomor ba shwa ba ngin le ya kan ka inter club ne ka inter district player mo ka is ka sihil ka yo ban sanyi ki players prepare ne ki we pa ki district man pen khan ye ka team te hapo ka district jong ki we pat mo ki hapan chim tang ki player la jong te la dei ba ki la ban bu no criteria ki bang ila man chim player le si na bar ki district ko mo ki experience player ki bala don quality khndiat ki bang ila man ye kon ne ban kot bo le si ka la nang company ni tanat shu ya ka ni ka tournament mo MSL ki we pa snap ki manang wan ma khnang bang ni la man ye tenju bor bar ki we pat ki team. Always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe.
through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.